CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nakabenta ka nursing but paramedical course, kabala itho da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Machaprang! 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 Islam! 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 Compare la kadai bantur na kading ni nagasnam panyakon ya kimat ki bakta ke jai penriu kadai kasur ke peningkong ke bami no president pertama jong ke Khasi Students Union usamla Riman Kharjana usamla Riman ulaong bayamenta ka kenhun jong ki noi lam pertama kin empat la ban patai ya kimat rekam jong ki nang ni syakmat Henry kin yai beteng ban bud dien bat panyakon ya kimat ki pasak teng ke ki isu ka juyakon barok syakata barok la ingot ki noi lam ki bahmat kata president usamla Riman vice president usamla pen kemen langsan bet baru general secretary usamla Ruben Najar ki lapen pau kajing sengo benut ke bakrau halor kajing syong thaj no ki nong ilam ki barem kata nadu usamla lambok starwell marngar usamla Donald V Thaba usamla biang bor paliar pat ki pat ki nong ilam ki bela betin lenti yaki pat juhi kairu yaki haki babuan ki liang ada ki pen pa kajing song scam pat ki nong ilam ki barem ken yai don rengkat asinda jongki ban ai boj ai bor haki babuan ki liang ki bakaseng kadon kam ya kajing rap jongki Hapan kong aku apan pen pau ya kajing songo yo blay nong bu nong thau blay ngi kani kasngi bat bu don kat bat ngi hadu ini klip mat samla rang ba shongkono penyat ya kani ka jinglang gebret harian jong election I balong ru I chairman jong election committee ba Danny Cream kumjuru ngasubanai kublay ya baro ka team jong election committee hapo at singalam jing basam bat badani bat kilala ban penbiang penbit ya kan election kum magalong ha kan kesngi ngasubalai kubleiru ya ki observer ki blaidon rum dem step kum juru ki press nang tadi baro ki baidon benta ban penbit penbiang ya kan election Nasnoru ban aku blay ya ki para samla ki blay shimenta hakan election waladon ki babun ki kampoi syakatong Henry pat kumbalaong dagi noing lam syakmat ba kani ka jingi kun election kamdei ka jingi tinju ubor Henry kadai tang shibenta man penyai reti ya ki kamram jong keseng kumjuru nasomnai kublay ya barok ki dekhot nak keleng ke brief nyotrap kumjuru ki bawan nasabar jong brief nyotrap ban shementa ban tap ki vote ki jongki hakan election kerpang do nasomnai kublay ya ki himmen ki jongi ki balai lam nanti yangi nadu kasngi bangi don hakaseng kajing benut Henry kadon pat kajing kran kaboong kinong elam kilet bat kiwan Henry kanong rem jong seng kayai ne baka yai scam nakaway kapor syakaway pat sau pu prateli gisnam kajing yalan ti jong seng kan riu teli ki general election Henry kat nang yai kisngi pini baka seng kadang klan kadang yobor na waste nam kani ka jingklan jong seng wat hapreng ka jing tenju ba bun rukom kadai na ka jing scam nongrim tang ki nongelam Henry way po way dokhot bar nget scam ba ka seng kanang yai klan nang ni khmat namar i don gi samla ki banut ban len la dia na ka banta ka dauba jong ka ri ba ka chat ben riu hi pro kawai kumlakran di ginong lam syakmat nginem don ni ba ginai kubor mentakasngi habai dei bat ki mat trekam jong ka body ka bamenta namar kumba phietip ka kesu kamdei ka seng ka barai shimet Henry ka bayat
rengkat-rengkat kajingnya selok kum gawai ke tim hakini gisngi yang sedang dan syuk kajing penrung higi dekhot haka top jong executive committee but haka ski penskam kum balawang mane pensayok sngo ya ka ka bakaseng nang ni syakmat kan le nginum long artatien ki isu ki barem ki mat ki bakta ya ri ba jaj ben rio ken nyai ne bat nginang penjanai kumno ban pen urlong ya ki jingtumu ki jongi hot nginum la ban kular bangin yo ya ka jingjob haman lagi isu ki bang yakun hendrai kai bangala ban kular ne golong ba nginum man taj pat wala dangi khalam ngin yang biang wala dangi hap ngin yang biang ngin yai kran yai pen sngo ya ki jing e jong ka ri ba ka jaj ben rio khendiat ngas kwa ban kran habang ai i hakini gisngi ya ka jing ki phalo katu kat ni ngasuang tanggawe ya ki brio ki mamut ban tenju ya ka seng watnum kta ya ka ro jo ngap yo pisha kan tha namar kaseng jongi idon ya ki dehot ki bamsalia ban mi madan na bantara dauba jo kajat ben rio compare lada ngiri bentur na kading na kasnam hendrai ngong ipi ki dehot jong kaseng kendai ki baningkong ki ban wan chakmat ban yeng ban kren ban yekun na manta kadauba jo kajat ben rio nganum dan ye ban kren kambun manta sngi ngastu ya kawai ka jinglong ngojonga ya ka jingbakla ka jonga ngatrai hang ne ki bobun ki tip banga juele banri ba ban kren hagi jelang jo seng ba per manta sngi ayo ay bainong takadau prasamla shim bak ye ki baro kum ka jinghi kai khanang ba pinum ba bi nga hadian bot baro skata ngaile banum kren nei menta tang langat takadau prasamla shim bakani ka de ka jinghi kai ban nget skam bang se kan du hoi ski haba ni job ya kanu ka jinghi kun jong kaseng na banta ka ri ka jaj ben ri te tang ni kin tien mach prang kro kari im slam pa ka bri nyot bi bro away kuble shibon kuble shujarngu uble ndon kalamangi kuble shibon. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.